Na kabenta ke khubor baman kasni page but subscribe ya u Antor News. Kublai pi baro kini kilong ki khubor bamta kasni. Shah Hikai sanspa Ngut ki Hamas ha Iran ban Hiar Thma ke Israel ki Shipai Israel ha ka jing beteng ban Hiar Thma ki lekno Hamas ha Gaza ki lanang yo shu i ki jingtim ba ki lekno ki bladon kti ban Hiar Thma ke Israel ha ka nyau terik menta ubanai. Idei ki blayo e ka jing Shah Hikai training ha kari Iran karkom ka khubor na ki Shipai Israel la yathu ba ki lekno Hamas ki badan kti ban thombori ki riupat ba ha ka nyau tering idei ki blayo e ka jing Shah Hikai ka bakarpang ha kari Israel bat kimdei satya ki bla Shah Hikai ha Palestine. Na kaliang jong ki Shipai Israel kila pelong ru ye ka jing tokit ka babnya ban lap ye ka Iran ka don kti ne em ban pet ban khmi halor ka jing thombor ha ka nyau tering. Na kaliang jong ke Israel kala kentaj ban sange ya siat berkila no Hamas bat menta na kaliang jong ke Shipai Israel kidang ab ya ka hukum na Prime Minister ban Hiar Thma na phang na ringkau da ka jingthmu ban penkut sendon ya kila no Hamas ha Gaza. Prime Minister kari Israel ula ong baki Shipai kila yo ban siat yap iki babun kila no Hamas ha Gaza ber ka jing ya kun kandang beteng ha ka weipat kaliang na du menta kila don palat 2000 ngut kila no kan thup ki riupat ba ki bayam na ka daw jong ka jing Shah Hiar Thma ha ka Israel ha Gaza.